ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ki kenho ni rap nadu ka search and rescue team ka state disaster response forces ki pulet ka special operation team ki sausma ju ki pulet ki drone la penan kamlut banwat ki Kurim ki pajak ngai hakathain sora Henry Tdot hadu menta kimpat Lapksai setia ka jingwat ikini ki arngot ki Kurim uraja Raghuvanshi wat ka sonam Raghuvanshi kandang yai beteng tat hadu mendalam kini ki arngot ki Kurim ki badai nanong ba Indo jong ka jela Madhya Pradesh ki lawan kai honeymoon sesora namar ba Dairu ki badang syudap etho hanrai hado menta 4 lap shanu kidan kini ki Kurim kila jar ngai nadu kasngu belai kasien bakhado balayo ki kadai hanong Riat hanrai ka skuti ka baki penan kampat kalapoi seseorang rim hanrai yaki beriopan 4 lap lawat yaki hakeleng ki jaka bat lasai kasngi ki kunho ni ram kenwat sashiki Riat kiram hasilenter surok nadu mau kudok ter hado pendapoi haseorang rim